Ya kini ka khubor lawan raksya phi daka AH and Veterinary Department Shillong. Kasorkar India kalabu ya kathong ban rat dingkhong ya ka foot and mouth disease lani ka jingpang nyang khnap ka jingpang ka pajulap bah ki masi ki moj ki langbrot ka blang sniang bat ki wei kasorkar Meghalaya kalakarpat ignori jingri ban register ya baro ki masi ba ki moj chungki da ka ba pendeng sa skor bat ban ai ka tika injection yada don kam ban ai ka ni injection yada arsin ha ka sisnem bat ban sedang nadu lai banai karta but sa ka booster hadin si banai bat sabut biang ka injection hadin ka hnriu banai Rat dingkhong ya ka FMD ling ba ka NADCP. Kadba ki shalantem jangapor ki nang telun. Bonru ki jingja ki basngosi ha ka imlang kasalang kilanang kiu rasong. Lakalong ha ki kam sniu kam sme ki kam runar ruser. Batwat ki jing Thombor ya ka Longrynieng jong ki kentei ki kena kalanang kiu artet. Bat om tangkata ki donru ki kep bawat ki kena senrang ru ki ngat ha ki jingsa Thombor ki baharukom. Hapdeng gini ki sokerdot ka Faith Foundation kadai ka way na ki seng Tremon ngobha kapala jam ya ki hinyo teli ki maumer ha ka jingyai lenti ban trei shitam khamtam na ka banta ki khna ki kentei ki bajungat barabor ha kini ki jingsha Thombor ha ka Longrynieng ha ki babon rukam ka kanhon Faith Foundation ya ka bala register hapo ka Meghalaya Societies Registration Act Roman 12 of 1983 kadon menta nriungut kinong trei ki baju ai jing hikai kumno baki khna kin yada yala di ban light na ka jingsha Thombor ka kong Shannon Masar ha ka jing ekran bat ka bati CTV kalaya thu bakane ka kanhon ka jiya trei lang bat ka tanat pule puthi ka sarkar jela ka State Child Protection Society, bat kumjuru bat ka State Commission for Protection of Child Rights Meghalaya nagabanta banya daya ki khna na kino ki jingsha Thombor bat jingsha lebor ki baharukom. Nakateng i Shannon Donna Masar ngade i co-founder jong kane ka NGO Faith Foundation bat kumjuru ngade i executive director jong kane ka NGO. Kani ka Faith Foundation asdang host nem arajar khatlai bat asdang da sawut ki kentei ngade bat kuman ong ngade one of the co-founders day di kani ka NGO ka vision jongi ka long ba kumno ba ki baka imlang salang bat ba ki brio kumno ba ki day ban kumno ba long ka vision ka long ba bangin respect lani bangin burom bat bangin sumaru ya ki hok jong ki khana bat ki kentei Pabangi sedang haus nam arhajar khatlai tingi iba babon hakin ki cases mo jong ka jingsha Thombor ka jingsha lebe jot jong ki khana di kumen ong no bakaya kaya hap mo bat kata ka vision jongi ting sedang shwa da ka long sedang bangin design nya kata ka PSEP program hot kata ka PSEP program kamde ka program ka bang ong bangi sedang mangi hendre bon hak NGO satlat ka perthai bat hak hari India rukile kata ka program ni pada ni design kata ka program ha kata ka rukom bakanya hab bat ki khana hang ni bat ban hab bat ka culture jongi mo kumen ong ti ni sedang shwa da ka bangi let chiki schools ka way naki schools ka baning kong ka bangi let ka deka Saint Margaret kalong ka way ki school ka balong ka pli te ka kalong ka pli lat ini mo bangin sedang bangin ban implement ya kan ka program ka jungi kata ka PSEP program ka baniong suki pereman ka stem ni sedang ban trehabun ki school ni let chwa ka baningkong ni let chwa ki private schools di ni let ha 5 school san school ha ka way ka stem ni let san school ha ka ju ka poru ni sedang manya tre ba ka SOS Children's Village di ka SOS Children's Village kay ka tre ba ba ki shnong shte shabhoy di ki program jong ki kata ka family strengthening program ya ka ba ki haban ai program na banta ki kmi ki long kmi ban na banta ki khana ngi le kum kita ki resource persons te long kala long no ka jing don lang kan rengkat mo ba ka SOS Children's Village mo nang ta pade dadap nang ta pade suki pade ngi sedang bangin approach pada saya ka education department tiga education department husdam arhajar khat pra ni approach ki ong ba tong nya sedang ya ka program da ka bangi pilot mongin pilot chwa kish po teliki school ti kata ka jinga dei jungi ba ka education department ka sedang hu arajar khat pra ti ke education department ka le kumno ka ai ngi kita ki schools ka pet kita ki schools ka baki sngoba ki kamduna
ki kena ki wan ki Longrynieng ki ba kadon ka jing nang ta pada hausnem te kata ka de baka education department hausnem arhajar khat khandai pada ngi sasdang bah pada banyetre kambak ni ke state child protection society ka bade hapo ojong ka integrated child protection scheme dia kata ngi sedang bangin eye training mo ni saman eye training kini ki district child protection unit halor kan ka phang ka Jingsha Thombor halor ban song thu ya kata ka gender ban song thu ba kumnu la da ki khanna kumnu ka jai counseling ka bangila bangin eye mo ka counseling ru long kuman ong no kum yangi baro hi kumju bala da iwan i khanna shangi ke kata ka baning kong ka bangi de ban le ke kita ka baning kong ka bangi de ban kran ki khanna ban pen shlo re ki bakin dang ya thu bangin yo ban ay kata ka Jingïasyllok iki khanna nang ta pade hauni usnam pade long no kumingin astang pade banya trei bah pade bat ka district child protection unit chatesha riboy kidon ki cases ki bawan nila shim ki cases ni le no ka home investigation yaki ngi ay no counseling hakajuk ka poru ka Jingïasyllok jongi bat ka radio mo kum ka Red FM ru ka kelas dang ban kam ong si kan long kelas dang ban ya ngil asang ban kam nya dei bah kan halor kan ka phang tingi hau news nem hingi asang bangin ai program ru haka All India Radio man ka Saturday ka singi sajan haka port khandai arpo ka don ka program ka bangi ong ka bangi khot kata ka lawai ki hep ni ai jing hikai halor kan ka phang hi kan ka jing ban so thu ya kata ka Jingsha Thombor kajing ka balak ban wan lada ki kena ki Shah Thombor mo haka jing mut jing perkhat jongki haka Longrynieng jongki haka bormet jongki mo kuman ong ti haka juk ka poru bakidon kita ki number kum ka child line number nama nge trelang ru baka child line mo halor kani bat ki numbers jongi ni bu ngile kan ka AIR nama ka AIR ka kam biang ti ka coverage long ka poi ka message haki nong gendong kan haki jaka ki bakam syapo kan haka juk ka poru kumen ong no ba ki cases tingi i men haka ni le haka ni ka por lockdown lingi iba bon haki cases ki ba wan cha khamat ni ti kata ka pen iba ka Jingsha Thombor ka don an bat kuman ong no ka por bang ka ni ka por lockdown lingi don hayeng timut ka pen i ba ka Jingsha Thombor ka jia hayeng babun sin ni perkhat be ka Jingsha Thombor ka jia shabar hendre babun sin prengi iki cases kideki Jingsha Thombor hayeng namar ba kata ka proses ka beki ong ka grooming process lane ban pen bi khana ban pen bi khana ban prepare khana kumnu be insha ban Thombor mo ti ka bajia kan jia ru na ubriu ne na ka briu ki baki itho namar utu ubriu ne ka to ka briu hi kin prepare tai khana lani kin pen create tai khana shwa ba insha ban Thombor mo ti ka way ka long ba ho ki cases kidang kiu kala ban long ba ki briu kila long ki kam kila don jing tip kila song thu bangi don kam bangin report tikil asang man report namar menta ya ka pokso act PE bang kadang kata ka mandatory reporting lada kim report makiru kinsha bat hakaan ka message ka bakongsan ka ba ngi kwa bangin ai ki pat ba ka long ba ngi don kam man kran chap hangani ngi don kam bangin report but ka weiru long ngi ban ai men sim ki khon ki ti jongi ngi ban ai ki jingi kai ki khon ki ti jongi ban ai ka men sim ki ru ba long ba kidi ban wan cha khamat ken nei hakajuk ka por long ba ngimde ban so tu bangimde bangin le ran ba ka jia hayeng lani ka jia ba ki briu ki bangi thu bat badan kam bangi don kam ningkong e ban perkhat na ban ta ki khon ki ti jongi ki hep ki bate jongi kumban ong no bangin ai kata ka hok tang mangi hi ki behe kum ki kpa ka government ka shnong ka thau ka bala ban ai kita ki hok ki khana ken kadang ka petition ka bangi dang penyat ya ka online na ka change.org ka petition ka long bangi kwa ka sarkar bahkan penyat ikini ki programs jongi lani ka PSEP program ha man ki schools ki ha Meghalaya ha jela Meghalaya ti kata ka campaign mentang ila don kumba arpo ndriu hajar ngot ki brio ki bala sign ta campaign bangi kwa ba
kinang don kibriu ki bandang sign ta campaign kila ban pet haka change.org ka don kam shisha yangi ba yikani ka program hagi schools kan ban ai kata ka jing hikai ki khana kalong no kumki ong the first step to prevention lani da ka khasi ki ong ka kasenjam banya daya ki khana halor ka project race uba Russell ulayatu ba ka Faith Foundation ka juai jing hikai yaki khana shenrang yaki ba ka ni ka kanhon ka nget bakila banlong kita kinong wanra jingkala bat baki khana shenrang kinomlong kita kinong sha kadokti nrei kila banlong kinong ai nuksa banwanra e ka jingpen kala ha ka imlang ka salang ka kerten jong ka dei Russell Shalom dengan ngambat kum program associate hapo Faith Foundation Tega kam ka matre banga hania po Faith Foundation kede ki kena senrang ki bagi khot ki adults and boys te ngatai lingba jong ni ka Equal Community Foundation ki khot iki ka yakani ka project race te ni ka project ka banga tre kede ka ban kentio ki senrang kuno ban pen sutu ban penyahap yang dia bagi kentai namara bangi ong ja jingi pe jong senrang ban kentai mitip u ka jingi per ka aliang khotmat ki shendang kan thai ngitep hal u shendang kha arbor kan thai bor kam tang ngitep hanrei kidon kampat ban kali ni suthon em ki te ni kwa ban kan tiaw ki shendang gen ba umdai tang ki shendang ki thai ru ba gindan pen yahap ken hapo ka long ka jing mot jim khat jing ki ma kam tam rang kran phang ha bor ha jing per hapo ka khotmat wa jing ka jang khe samla mo jang ki khna samla shendang ki khna kan thai tinggidan ni di bandan kata kajing stok kan ni shendang ki di belong sensitive mo ba ong ni kran phang phang ki sexual reproduction health jang ki kan thai tingin thai belong kam jo ki di bandan kata kajing stok kan te menta hi ngorok ni dang ki sedang mo ban tray ha ni ka project kadai ka tu mo ong ki college jangai ni ka personal safety education program te ngorok ngai kai ki khna shendang ki schools te kamlo gidan kata kamodul ma ka baong mena ka bashim po Equal Community Foundation te hang ta gidan ka jing batai kan jing kai ki sessions kumno ban ki jing sto ki shendang ma shphang ki ni ki kum ki jing Shah Thombor te shphang ki ni ki reproductive system shphang ka ki sexuality jing ki brio ki brio hi Nalor baki dekhot jongkani ka kanhon ki julai keleng ki sinong ki thau ban pen sngo tho shapang ki hok bat ki lat jingyada yaki kentai hagani ka kenti ka Faith Foundation kala plela ru yaki pajba bakin wat Ïarap lengba ka rensan jongka social media daga ba play yaki account ha Facebook ha Instagram bat nalor kata kala pleru yaka website kata www.faithfoundationshillong.org bat lengba o mobile number khandai lai nrio not rrr not new haga jo kapor ka Faith Foundation ka donru ya ka channel hapo YouTube ya ka bala ai kerteng Faith Foundation Shillong haga bala ju ai jing hikai bar kumjo ki Jingïasyllok haga baya dei bar ka jing Shah Thombor ki khna haga Longrynieng ka kerteng jonga de silverin snaita but ngatari hani hapo Faith Foundation kum program associate but counselor Kakateng juga dari peacefully nurturing but ngatari hani kum program officer to kini ka issue ka ba ka Faith Foundation hi katray ka long halor ka child sexual abuse ka tinong way but ki ong ka kasi pedemo ka jing Shah Thombor jo ki het berit tingi tray bagi kana ki badan hapo akal plasna ti ki program ki ba ngi le about ki school ka ni pet ya kan ka prevention program ya kata ka program ki khot ka personal safety education program ti sha bangin poi chata sha bangin kan chapang kata ka personal safety program na ka banta ki khana ka baning kong ka long ba ni le ki school ban ya tho shwai ki school batai shwai ya kino hikai la ne ya ki kino yalam jo ki school mo ki school ki principal jo ki school bakin ni batai chapang ka program ka jongi kan oh hapo ki school tedin kata pada ni ai ki awareness program nakabenta ki no hikai mo no hikai tinang ta de ni ai ru yaki kimi ki kpa jong ki khana te ki program ki bangi ai nakabenta ki kimi ki kpa but ki no hikai ki khat kata ka masu tho shapang kata ka ji Shah Thombor ki khana te kani ka program ko bangi ai nakabenta
kikeme kikpa bakino hikai kalong halor kajing suthu syapang child sexual abuse ni kajing cha Thombor mo ni ko ni sudan kam bakino hikai kikeme kikpa kinong aware ni kintip ke kita kajing cha Thombor but kumno bakila ban ai kajing sumar bata ki khol kita ki handling disclosure ni amma baki kikeme kikpa habaki khon kilet chiki bani thu ba kisngau kimsol tanat badan ubi beriu ni kanu ka beriu mak kawan hajan jongki kami kikpa kindang ken ban ai ka jubab kindang ken ban respond ken yaki ma ban ai ka jubab ban yarap yaki ban kili shu ban wat benya ban lai break khot kisno kumta ti kita ki jikai ki bi ai ki kikpa nang ta de ki kami kikpa ba kino hikai ngi batai ru syapang ka kedi ka ai ma ka poksu ai nang bi kami kikpa kin tum hakatu ka wei ka benta jong tu kalong mandatory reporting bangi di ban report bet habar ganu kanu ka jingjah yen hasam dan ni begitu ino ki beriu ni ki paramarjan kena ret ki Shah Thombor te kemudian kadang kata hapok ka angin te kendian ka pokso ngimla ban nama nakaliang ka Faith Foundation ru ngimla ban batai mak pokso ka lang ka bejrong ngimla ban batai na dong shedong te kendian tang kata hi bangi ni ban halor kan ni kan te belai ngi snow ba ngi dan kam ban ai program dan ta ki pa kalong ba badangi atang ki kena mo syapang kita ki kai ba kumno kila ban ya dai ready anta kumno kila ban sutho ya ka kita ba bahaya ka kita ba snil te kamot kasa tang haki kasa tang betang haki kena te ladangi aji kai padai kimi pa ba kino hikai ba kimi pa kinang ken ha ka ba kumno kila ban sutho ba o mangaru malayo ka kai tamta ba ki khon jonga ki wan mani tho inga ni ki kena ko tho inga ngala nang ban ai ka Ïarap chiki mo te kata ka di halor ka kajing Shah Thombor kajing kai atau kajing Shah Thombor bat kini kai bat kunjuk do kini pa juga happy birthday di kumba i kongpis mo ila batai syapang kenika person safety education program mo ban aji kai di kini pa yagi no hikai ru bat kunjuk hi kena di komiki kena kadan kena do class 3 do class 10 ni jushe ni kenika session mo bagi kena di class 3 do class 6 kadila ka jong ka mo lala ki kat kum ka senam ka jong ki mo jing batai komiki kena ret i batai hi kena syapang kenika bakin tu kata ka jing ta bahai ka jing ta basniyo nanta kumnu bak kintip bagi long bak kiba kerpang mo di long special bakin tu kata ka dor mo tingi hikai ru ki syapang ki private body parts mo ya ka benta jong kamet ka batat ki jadbo bat sati po di kumnu bakin kinom dei ban Shah ini bakin kta mo bat baki ru kunju di ban kta jing ki tingi hikai ru ki kena syapang kenika ini ki safety rules mo ki bagi kena kidan kita ki santani ki safety rules kumnu ki di ban le habaki song thu ba kadan mo ki dan ha ka jingma ki dan ha ka jaka ka pamsngan di kita ki kai ki bangi ai ki kena den but hadian jong gidan south ki session but hadian jong kenika south ki session pada kidan kita ki kum ki work book ni ai ki kena bakin fill pada ki kila suthu ni ki ba suthu ya kita ka program ka bagi ai di rada ki yok marks buat kila suthu itu jing hikai di bat ki bahaya pada bat ki badan gidan ki flex cuma ki bangi di batai ki pangi pen ide kidur nama ki kena ret kidang kam kena kin kam suthu bala pen ide kidur deh di bat ki bahaya pada ni hikai ki pangka ni ka grooming online mo ki internet safety mentangi i ba ka jing sniu ka kiu link ba ki internet deh ki dan ki friend request community social media ki Facebook ki Instagram ma di ai sih kai kumnu bagi kena kin long dah husiar lagi pengen kami ki social media ki Facebook kumju ru ni ajing kai kena pangka gender ma pang gender ya ka jing long shin tang jing long kan thai bat kumnu kan jong thu ba shin rang ba kan thai ki long kumju di da ki program si bangi ai for school ni i bagi kena ki sang man shakmat mo ki wan ban ya thu la ki dan ki kena ki bas ki bala syam ya kata ka jing ta ka ba long shingai no ki wan shingi ki wan ban ya thu ki bat nila ban ai counseling ki ban ni trelang bat ka child welfare committee bangila ngi refer ki cases ashaka child welfare committee ka Faith Foundation kumshi banta ka jingrakhi ya ka World Day for the Prevention of Child Abuse kala penlong ru ya ka Jingïasyllok roi online bat ki jingroi ki dei ban long bet tek hagabaya dei bat ki lat jingyada ya ki khna ya ki jingroi jong ki nong job hagani ka Jingïasyllok roi on sa penrung kum ka theme song haga jingrakhi ya ka World Day for the Prevention of Child Abuse kaban salong haka khat khandai tarik ubnai naiwing arhajar arpo
laban kedau hang ni bakani ka kanhon kala yo jingkershan ru na kiba bon ki riu pau khmat namar ka jingtrei shutam ba jar jongka ban Ïarap ya ki kentei bat ki khna kiba jungat ha ki jingsha Thombor. My name is Longrynieng and I'm a theatre artist based in Shillong. In support of Faith Foundation and the important work that they're doing to address this very urgent issue and to fight against child sexual abuse, I encourage all of you to participate in the ongoing campaign. Every year, the 19th of November is observed as the World Day for Prevention of Child Abuse. And this year, in collaboration with Martin Luther Christian University and Red FM, Faith Foundation is organizing a songwriting competition to encourage our children to speak out against child abuse. I urge all of you to participate in this campaign and to stand together to fight in this cause. Thank you. Hi everyone, this is Marielda. I'm an artist from Chinky Hills. On November 19 every year is observed as the World Day for Prevention of Child Abuse. So this year, the Faith Foundation Shillong will be observing this day, in which they will be organizing an online campaign. So in this online campaign, you will have to compose a theme song on subject related to how to encourage children to stand up for their rights, to participate in their own protection, to make them feel unique and special, and also to help them understand safe and unsafe touches. As we all know that child abuse is a very sensitive issue, most people are shy from talking about it. So I encourage everyone to support the organization and participate in this competition. Winners will be awarded a certificate and a cash prize. For more details regarding this online campaign, please visit social media of Faith Foundation Shillong on Instagram, Facebook and YouTube. We have been taught from a very young age to cross the road from the zebra crossing, to not play with fire or any sharp objects, so as to develop that protective behavior in us. So we need to introduce this same protective behavior with our children with regards to understanding safe and unsafe touches, to encourage a child to speak out when they are feeling uncomfortable. So I request and invite you all to compose a theme song on how children can understand safe and unsafe touches and to participate in their own protection. The winning song will be used as a tool in teaching children about personal safety education program. Nga kerteng bahagian tang song mengatrai kum program associate ba counselor hakadika organization. Ti kumba pitip ba hakadika klam ba ngingim laban pelong program shabar de. Ti malau usnam ngi pelong ikandika program World Day for the Prevention of Child Abuse teng ngi dan kapor ngi lale teng hapok PB ngi display ngi pen ngi wa ikini ki jan phong mo jeng klung khana ngi pen ken long kita ki jan phong ki pen ba kanungut ngi ni khana ki Shah Thombor mo kawai pade men shamsnam ngi le ikini ki comics kumdu ki khana ki draw ki comics ki bu ki khana ki jong ki mo phanganika jing Shah Thombor kumdu ban yo Jingïasyllok ha ba ki khana ki Shah Thombor ti mata usnam pade namar bangim la ban le kita ki program shabar kum tangi phai khmat online mo da ka bangi ate ngi trailang bat ka Red FM bat ka School of Social Work Martin Luther Christian University lepat ka Department of Music na po Martin Luther Christian University he tingi penya ikani ko online competition da ka bangi yo where ki brio bikin chnai kini ki theme song mo ti kini ki theme song i pensluri ki brio bikin chnara gantian khasi na da ka phareng namar ba ka jing thmui ka jongi ka long ba lingba kini ki jing ruai ken wanra ikta ki khubor ban I sim lem mo kum ki brio ki balangat haki jing Shah Thombor ne ki brio ba ki slur ban mi shakmat ban kren halo ka jing Shah Thombor bat ka bakong santam hi ru ka long bangin pindan kam pade kinu ya kanu ka jing ruai bingi jet kum ka ba job bingin pindan kam hakini ki haka school program ka jongi mo ka ba ka teng ka personal safety education program ma bangi su tho balada ngi hikai ki khana tang da ka bangi shakren le se ki khana kinum ki kilet no mo ndai dangi pindan kam pada haki we pat ki rukam dai pindan kam hakor ki jing ruai ne ki action mo ngi pindan kam ki action ru haki program ki jongi ndai lingi su thu bala dangi pindan kam ki jing ruai ru let's say ken kham sa kham slam gitu ki information ni ki jing tip bat ki khana ti de na kata kadau ngi le ken ki theme song competition kham bangi de pion pindan kam ki school program jongi ken
Ti yaki kintin jing ruai ru ngila ya penceluri kinoi shimenta baki penon kam hakata ku rukam bakan ya hak baki kena kan bakan long ka jing ruai ban ai men sim mo yaki ti ngila sedang nadu basdang jong Oktober hi ngila sedang ban shim yaki tu ki briu baki la ban pha kita ki jing ruai mo bat ka kut men hakani hi ha ulai pho wait tri jong Oktober ti ya ka sngi bangin pen bana pada kinong job kon long ha khat khandai tarik November ka beri ka sngi bangi rakhe ka World Day for the Prevention of Child Abuse ka khubor hi ka long ba ban syakran tang na kanika campaign ka bangi penyai rumah ngi I ba shibun ki briu kila aiman simengi kila tip mo pangkakam ka bangi tray kumno kila phone ban panjing ban wat jing tip kumno bangi la ban ya tray lang ban snai kita ki jing ruai na tare ka jing jing persan ka jingi na ki briu ki bala kampau khmat hakani ka jela ka jingi le si fila bani na ki Facebook na Instagram jingi ba bon ba ki briu kila mi shakmat ban support mo ya kani ka competition kila aware ki briu baki shim benta but ngila yo man sim shibun ru na kitu ki na ki nang shim benta kila pai ki jing ruai ki jingi ti ka khubor hi ka bangakwa ban ai ka long bai ki briu ba nginai sange tang hang ni menta henrei ba nadi nang ni shakmaru ngindang yai kren shpangani ka issue mo ba umdei bangin kren tang shisien henrei habai dei hibat ka jingsha Thombor ki hep ki berit ngidei penye kren be barabor kanang ba ka ki briu kinang yo jing tip ki bam tip ru ki yo jing tip no